boleh pi perlok ki para driver ki papet badi I kani video mo tak si ngala don biang hang ni po ka snong jongi mo snong sora hang ni pi la bani ki brio ko ong ko bang askren kaju la bun sien mo te hang ni ngila bani badi tang ki kali ki banabar ki bron ne te kawai kadau kolong ba kacing kerduk jam jogi kun samla kabri nyu trap khasi jongi te kawai kolong ba nimyo kinong yalam kumju sarkar ban perkhat changai lem na bata ka jongi te na kata kadau kon ra shi kacing kerduk jam te perkhat bi lada de ba sarkar ka perkhat tara bata jongi kun khasi khara nakadaw ba ngi jenjar hakakam kakajam te lada tang bala bangin ban khang ke kane kali banabar jala lada ka government ka sarkar jongi ka perkhat lem na banta ka jongi tang ban khang ki kali banabar jala banrung hane po ka jala mikhalia jongi te kalong kajing kawai kala dio kam yo jam yaki para khasi driver mo ki bam don kam don jam kani ke bang sengukya na kapor ngaju ban pelaj ikini ke video na kapor ngaju keren ikini ba lingba jong ke sarkar kam perkhat ini para khasi driver ban yarap lem action ban perkhat na bata jongi sakaweru kajing buon pelat ikini khar ki bawan shang shani sora jongi kalong kawai kalat ka jing norba kibam jingbam ru kibam ko plastik kibam chip kibam shana kibam yu pe shibret ang tu pe kane ka dustbin gran hajan mene kila don ka tu ka nengut ki bawan ka bos te ki bread jingbam hane po madan ki bread plastik ngamban sere kum brio bas ngukhian amta ki parado prasnam trajala lojong tenga lik ki ba kimder ban bread subha ban bu haki jaka ki ba la pangkhre na bata jong ki jaka ban bread ki nyut nyet omde ban su bread pathar pe ki jingdon jong ne parking lai tlim ta sngiru brio da ya duna than hi re te ulaya biang hi ki nongwan sangkai mo ne po ka jala jongi te la ya don hi kumba tu ne wala kataru ki kali ml te kumba ngaju kren na kapor ba kimde ki debar kasi banyak mo kawai ka jike kalong ba mangi ailat pelat kini ki khar ki banabar kejala ki wan bala wan tre wan kata hani po jala jongi te ki yo ban thiet kali kini ki khar ki basa hani po shlong te ki khot ban wanya khot bala driver ba de ruba na bihar kumta kala kata shibun na kajing wanra kini ki driver banabar jala te ngasu ban kerpat lem na bata sarkar bon sien ban ngaju keren ya kane ka cingkren ke jonga nomor ba ya sokya pala kajing don ju kane ka tourist spot ani po kajala kajongi kamde directly ngakren na kajing sya ba kamde ka lat aikam jam yang i trajaka te kadai beling ba kajing yo kam yo jam ki bri ki banabar kumju ki kali asam te larangila tang ban pensang ye steng tiru kano kan long ka lat aikam jam yang i khasi khara te boleh ki parado prasnam jingi isu demand bam yo kam bom yo jam kadai ba kasorkar kam perkhat kit khli lem na kamta jungi kamut lada dangila tang ban khang tang kane ka tourist spot ka baran hapo ka jala jongi ru kano kan long kajing mentoi yaki para khasi kumang ong lada kat ne ngin don ki khasi driver kumbolong haki ki jala skim hai bagin kamai tang para mangi kano ka along pa ka jingkur khu ka bakrau lada hang ne jaka ngin don kat ne ki khasi ka bamut ba uwe kalong yang thrai anum don shu ba du kam du jam te lada hang ne po ka garden cave kat ne ki kali ki don la mudur la de kali ml
Kila dalej sano kalikai kat ni kin don kamut dalej habaro ki terus spot ki badan po ka jala ka jangi kat ni don driver kabamut ba try weru unum don shu bom nang banyak kali weru unum don shu ba du kam bantre ila ka jong ka kam pe bangi hang ni menta khasi don tang manga hi kumbang ong no tang manga mure hang ni don da pi ya ko awan pe ya du jangaru asu ere mta singi bre banga yo senjaru ba nga syira ketupia bang adang sidap khap senyuk kli te takada nga bu ketupia kali ngan bu sejar si airport te ula rak lang no e ketupia jonga takada nga te ka janjong ini yo dia snoper so ira ngadon hani menta de kene jonga mo sepungit kemat ba sit plat ka singi takada te wat snoper e prolog flash bun ban i ban pej kene video jonga ngade nga de nga keren da kam siam ko bas ngukya kum we na ki kon samla jong ko briu neutram ngam kwa ban kan tho am kwa ban kren you know rei ba kawi kalong kanekin kalat du kam du jam yangi kadina kane kadau ba haki tourist spot baro khoi pon belar de briu bana bar te flash bun ki perlok pai pergi kene video ja flash bun ada de ba sarkar kan simkhia tam ta jong kanika tourist spot na kalat kamai kali shu para kasi mo ka flash bun flash jaro